Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Shong syier ki Shipai Indian Army wiang ki Lehnoh ia ke kali ha Jammu bat Kashmir. Wiang ki Lehnoh ia ke kali Shipai ha Sundarbani sektor ha Rajuri jong ka Jammu bat Kashmir. Syam ladon kano ka jimun sawla ne ka jingyap ha ka ne ka jingja ha ka jingkhandra ki buat pahara ki layu ban kurup hibun ki tiar ale bat ki tiar penthai ha mahur ka bahap hapo risi district jong ka Jammu bat Kashmir. ये आगे